kum kadak jong ke jing along kawai bat ke jing up khmi lenti ban pediang burom ya ke Christmas ka nakitiar kawai ne ki kenun Tremon Sobha jong ke dongri boy district kala rakhe ya ke pre Christmas harangkat ki kena ki basa haki jakari konswet jong ke boy district men hakani ke singi baar ya ke ne ke pre Christmas la rakhe haka yeng konswet jong ke RPPC not ha mausentai hapo ke jing lam jong unong seng ke group uba tunishila badu advisor ba penwan bor seliang haka balai don lang kiwe de ki reurang ba bat ki blasha khot snobha nalo jong ki konswet iki paradok prasnam ke jenggi ha kanika dong kathan ribhoi bat ha ka nika rikrasi brakawai hari banyak ya kanika nanti kamdi ke kam ka besuk ni mak simbun ki jenge hari ngingit badi dambak ke jengilam ke pastat ke jong bulai ngilayo ya ki babun ki nong yarap ki ba ai ke keti kamon keti ke diang ki blakne ke keti ke jengki lembak kanika teams ke jengi banirap iki paradok prasnam ha ke jing ke bagi kendo te hadin bana kalian jong tim kumbala mai phang na i chairman menta i bolong ru convener jong kan ke tim ngilaya song ha ka executive committee ke jongi ngine perkhat ka ei ka bangidei panle kum katak jong ka jing pediang ke jongi ya ke jing wan long briu jong Jesus Christ nama ha bau Jesus Christ wan ban long briu wan na ka benta jongi ki paduk ki masuk wan na ka benta jong kita ki bron kam sisai ke jingerap tingi ru habang i pensong nong rem ya kata ngai barok ngilong kristan wala dang gidan hal ka jong ke jenging hal ka jong ke balang ru rengi ya mani ujuk blai bat ke jengmut ke pesisa jong ke Christmas hi kalong ban yarap ya kita ki bron kam sisai ke jingerap tingi ha kata ke meeting ke jongi ngilarai ta ke jengmut ba don kam ban ai jingerap ya kini ki jaka ki beri ya kini ki bomdon chu ya kinong baik kinong i tadi ki kemi ki pa hari ke ka bang sultanat hang ni ngilio sngo na ki superintendent ki jongpi ba barok ki hep ki berit lani ki samla ki hang ni pidi ki khana ki betep sini le se ha ke jile exam ki jongpi pidon ki bala yang pas don ru ki bom sem la ban pas ba hari ke nak kalian ke tim ki jinge kentu ipi ki pas ru pinam sorong pinang 3 minit la sem snem pinang la ban de ba badi kini ki bapas malu malana ni ki ba feel ru pindam do jingkerman namar ke jingile ngai go barok ngitip badan ke jingjop ke jingram de haba phile ba pheminat ya ke ei ka ba pinya burom markeliang ya ke ei ke pediang ya ki jing hikai jong kini ki nongpe ki jongpe ki guys ki jongpe ngai ba sisen ke sngi pidio yuso ubatiang ha ke jing treshitam de nama kata na kalian jongi ngi kemi lenti banakane ki jaka children's home kimi bun ki khlur ki banara ka burom ya ka dong kathan bat kham tam ke jai buri ko jongi ta bang ni don lang bat kini ki members jong ka team ka jong phi mo hoi phila don kom phila ong hamne phila don kata jing tmu ka bala kham slem mo ban peniat nya ban pen organize ka program de ni na kalian jongi imdani ye hindi tang ka jingo ka jing kemen bat ka superintendent na ki khna ru bakin dang yai yale bah kham tam ki kam ki jam ki jong ki kham tam ka jing puli ka jong ki
namar kum kini ki jing irap ki kham duna mo le sing laban ong kham tam ki thain ri bhoi ki jong ki kham duna ki bawan I sponsorship ne bikwan I ki donors ne ndai nakaleng jong ang apan pa shibon ka jing kemen mo ka team ka jong pi kum ka yarap mar kaliang mo ba phila shimi kan ni ka mau jam ba phinya don benta nambat ni kum ki children's home hakan ni ka sngi hakan ni ka program nam takan ni advance Christmas bangin ya celebrate lah kan ni ka pot yang amdan ni issue ban kren kham bun ndai tang katahi long nakaliang jong ngakum superintendent nakaliang jong i superintendent badan na po girls home ru ni ai khublai Christmas but happy new year nakaliang jong i ka team jong pi dan bak phindang ya kiu shap frang hakakam ka ba phi don khnang kan long ka jing ku yang i barok hot